Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun Haka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Phun chengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra Synod lai. Cipra Tent House. Uba Charles Marngar ubade UMLA bat MDC ke Mawhati constituency ubade uwei neki nongmi khmat pajba ka them ri Bhoi uba ju kren bha ya ka khya ka shon jongki pajba nong song shnong hapo ka jala uba long ha ka ju ka por u nong hikai jingroi bat u nong roi bat bit kumo nong roi niam ha ka ne ka jing rakhe ya ka ayom Christmas la ne ka jingwan long breu jong u khun ublei u Jesus Christ ulapha ya ka Khubor Christmas ta ka ba penwan dor ba ka ne ka Christmas ka de ka Khubor Jingieid bat kane ka Jingieid ka de ka bapen em ya ka perthai barok ka wei kisngi bat kipor kitelun sasisien ka ayom Christmas kalapoi kumta nakaliang jonga ringkat baka yeng kesam ngishim ya kalat kabu ban ai khublai Christmas yaki paiba nong song snong jong ka Mawhati constituency kum UMDC bat UMLA jong ni constituency nga ai khublai kerpang ya phi baro nadu gitemen ki kro ki long kemi ki long kpa ki khon samla kum juru gi hap ki beret ke Christmas ka besok ka bakemen ya phi baro haka ju ka por nga shimru ya ka kabu ban ai khublai Christmas ya ki pai ba nong song snong baro jong ka temri Bhoi ka bi e ki jongi kum juru ya ka jalahi baro ka wai ke Christmas ka besok bat ka bakemen ya phi baro haka ni ka por ka Khubor Christmas lingkot shapi baro ki pai ba jong ka jala ka dei shapang ka Jingieid dei lung ba ka Jingieid ka jong play bola pha yo khon jong u Jesus Christ ban kha sheng ni ka perthai ban wan ban pen im ban wan ban pelaj ban siuspa ya ka perthai hi barok kawai kane ka pausna lamba ka Jingieid ka jong ublai langbau khon jong u Jesus Christ ladang ya kran shapang ka Jingieid kidan si bon ba ki ja Jingieid ka Jingieid ka jong ki kimi ki pa ya la ki jong ki khon ka Jingieid ka jong ki khon ya ki kimi ki pa ka Jingieid bahayang hasam ka Jingieid ya ki parlok ki parajor ka Jingieid ya ki para marjan marpa ka Jingieid haki imlang ka salang haka jela bat haka rihi barok kawai kidan si bon ba ki ja Jingieid ki bang ngimla ban jerlut hange nrei ka bang akwa ban pasat shapi barok kadai ka Jingieid ka bakin jablai kata ka Jingieid ka baki ong haka ketien parang God's love lane the love of God haka ketien grek na pendon kam yaka latip yaka kum ka agape ka Jingieid ka bakin jablai kadai ka Jingieid ka bau blai la aineng kong hangi ka jela me ka lea ka jongi kadai ka jela haka baki babon na kinong song snong kidai ki bangai bat ki Kristen ki batip bat itu yau try bat unong pen jongi Jesus Christ bat ki bangai ro ya ka jingwan long breu lane ka Christmas kumta na sudai ban pasat hangi paro bakani ka Jingieid ka bau bleu la ai hangi leng bau khon jong u Jesus Christ ai bakani ka Jingieid kan su thiet hangi iwai pe iwai kan sedang na ki yeng ki sam ki jongi kan sedang haki shnong ki thau ki jongi kan sedang haki dong ki than ki bangi ngi shong ni sa bat haka jelahi barok koi ka don ke jingkerman balamba ka Christmas haba ka Jingieid ka yo ban rung hangi iwai pe iwai yang ngej skam bangin yo mat sibon ki jingkerku ki ai kita ki jingkerku ki bangin yo mat lamba ka Jingieid ka bangi pediang haki donut ki jongi bat ka Jingieid ka bangi ngi don hakane ka perthai ka bangi ngi shong isa ka wanra ka Jingieid ya ka shong suk shong san ka Jingieid ka wanra ya ka Jingieid long kawai bat kat no tam lele lada ka Jingieid ka don hangi ki jingkerku ki babun sartap ka bangin yo pediang na ublai kumta sa sisien pat lengba ka Khubor Christmas nga kot nga wer yang i barok ai ba ka Jingieid bisni ka Jingieid pihon
ai ba ke jingi shun baro nama ke jingi ke jong blai ke kran yangi wat aka bible la kran bangi de ban wat ikinong shun kum ta ka ni ke jingi kan sensyara ngi we pi we balada ka ni ke jingi kan sensyara ngam artitien ban ong ba ke jela ka jongi ka long ka we ne ke jela ka ba dap da ke jingsuk bat ka ban yo mat kerhai ki jingkerku na blai session ai ku blai ye pi baro ke Christmas ke besuk ke kemen ye pi baro ku blai shipun